U Khaman, u para, i khublei. Hello. Waroh. Paidbah. Ki bei pa. U Khaman, u para. I khublei phi waroh. Ma i waroh u klam phi wa nga wa mo. Klam nga, nga leh 6 ton Khliehriat, ma nga leh Khliehriat se, dem ti phi am ju. Pare pati phi. Nga awa phi waroh phi mo. Ban phi, ban ne phi, ban u jet phi ne lang. Ong pait, pyrkhat phi leh. Nga kwah phi, ong jet ar ngut phi. Jet ar ngut phi, ma, jet ar ngut phi, u kyrmen shala mo u dos mo. Phi ong na phi leh, pyrkhat phi, ne lang hawa em kam phi, hawa em kam phi. Te ju chem phi mo, ju chem phi mo. Ong na phi man. Kyrmen shala ju chem mai phi no. Ma dos leh, ma dos tan di pelai por, ma ya hi musem mo leh. Ong sajan, sajan di ong phi, oh, duwan ilo, duwan jor, ong tem di ne. Te pait kyrmen ni bi, hi bi ni kini wan ne lang. Tu chem hi ong, ong cha Mumbai, cha Delhi, cha Amten. Ong na phi leh. Ong na phi, ong pdeng na phi. Pdeng na phi, phi paidbah. Phi sa rul ka. Phi i sa phi yang MLA, MDC, MNU ne. Phi sa rul ka. Ïa phi du nga leh snam hoi ko am ne. Ïa phi boi, ïa leh, ïa phi boi, ïa ata demi ne lang ïa phi, ïa du yong ki leh 4000 bot. Ta boi, boi rul li rul. Ka wa nga ju ti mo nga kha nga kwah jop ne lang am ta ne. Pai ko nang u de te menu, de din chudu. Di din chudu so u de. Te ïa phi leh. Phi kwah ïa ku. I jingmut, i jingmut kwah phi so u. I kwah u em kam u. Made ong phi u libor, made ong jos bersak su. Tapi mun ki mi. Pyrkhat phi leh, pai ni por libor munu mi. U tenyu mi. Ong na phi man. Pai ini por ong pan misaw, pan misaw ne lang ong ngam te si ong 20 kilo rong kene. Kata ong 50 kilo pan ong. Ong na phi man. Ye jingmut phi am tene. Ma kwah phi am tene, ma kwah phi ong mai ki phi ong mai bru ba duk, ba duk. I kam ïa i bru ba duk tamat. Ïa phi nga di hok Blai ong phi. Ham kyrchan u bai. In kyrchan u prar bai ïa tene. Ïa ong phi ar, ong mai phi ar ngut jet phi. U jos tamat ma kyrmen shala. Bai nga ti ba, hang bai mistem di bai nga la bai na ïa ba leh. Nga ti ba, ba nang slem pa. Phi abi misen phi, pai kam te ong i bru. Bai abi dini, abi dini ba pala abi dini. Ento am tene. Ne pui bang. Phi pait, nga khanai mo, nga ap khanai mo, nga mun mun chno, nga lakin ma perti. Ar bui phi ar thok ati. Pait, phi madi nga ile, nga ile, tanya ile, tanya ki, tanya. Oh, sa phi. Ibi ile nga ju ong. Nga ju yu ibi bru ba duk, ba duk. Tang pait. Mo ye bhai arab em. Ibi pait. Ap khanai pait. Ani lang ar sen, mo ibi ar tem jong mo. Mo ong da phi la chnong phi la em bru nongkra ibi. Ong bi em thung kra ibi. Ong da phi man. La chnong nga la rem ko. La chnong phi rem ko, tiba. Ong da phi man, sisen se. Klam nga ha phone se. Ha pra biang ha message. Em, ki kwah ki pra mali ki em tene. Nga dei ong phi sisen ne ong phi, tang pait. Ham beit wara, ham beit. Hawai sian phi oste, mu kwah chu bisai bru dan, e bisai bru dan, bang bisai te. Bang bisai, ro, ngar khang am tene. Ham bling khana phi mo, chwa kut, sen chwa kut de kten. Ham bling khana mi, ite kten iwi, teman, we korman chela, ma jus tekan ite, tabut biam tene. Ma kwah phi klam so siten, so siten khana ile, ibi ju chem phi mo, ibi yang ne lang ma di job ile. Ong da phi ju, ma ju job phi mo, ma ju chem phi mo, ma ju pelai por phi mo, phi bru bru du. Phi kam ni ma ni khnang ni kthai. Teman ong chu, ong phi em kam ong chu, ong man krep ban khan.